Khublei ïa phi ki paralok parajor baroh kiba ïoh kyrshan ïa kane ka channel ka jong nga. Nga kyrmen ba phi don ha ka met kaba koit ba khiah. Te paralok, ka video kaba mynta nga kwah ban wanrah ïa phi ïa kane kawei ka lucky draw kaba shongdor ka prize kaba nyngkong haduh 15 lak tyngka. Kaba kumjuh ruh ïa ka housie kaba shongdor ka prize pool haduh 33 lak tyngka. Te paralok, sngewbha ban sngap kane ka video haduh ban kut khnang ba phin ïoh bha ki jingtip kiba kham bniah shaphang kane ka lucky draw bad kumjuh ruh shaphang kane ka housie. Te paralok, ïa kane ka lucky draw kaba la pynïaid da ka Dorbar Shnong Khliehriat East ha ka fete kaban sa long ha ka 16 tarik bad 17 tarik mynta u bnai bad mynta ka taïew ka sngi Thohdieng bad ka sngi Saitjaiñ. Te ïa kane ka lucky draw yn pynlehkai ïa ka ha ka 17 tarik mynta ka taïew ka sngi Saitjaiñ. Bad kumjuh ruh ïa ka housie ruh dei ha kajuh hi ka sngi yn pynlehkai ïa ka. Te paralok, ka dor tiket jong ka lucky draw 200 tyngka shi tiket. Te ki tiket jong ka lucky draw ruh la print tang 3500 book. Te ka first prize ha kane ka lucky draw, ba jop nyngkong un ïoh 15 lak tyngka, ba jop ba ar un ïoh 7 lak tyngka, ba jop ba lai un ïoh 3 lak tyngka, ba jop ba saw 1,05,000 tyngka, ba jop ba san 1,03,000 tyngka. Bad nalor kine ki prize kiba heh kiba sngewtynnat, dang don sa ki consolation prize haduh san tylli, 30,000 tyngka marwei. Te paralok, na liang ka housie pat, ka prize pool kan dei 33 lak tyngka, ka full house 15 lak tyngka, ka second full house 5 lak tyngka, ka third 2 lak, ka fourth 1 lak, ka fifth 1 lak, ka sixth 1 lak, ka seven ruh 1 lak, haduh hynñiew tylli ki house. Bad kumjuh ruh ki line ki don haduh hynñiew tylli, ka corner line 1 lak tyngka, ka jolly five 1 lak, ka jolly ten 1 lak, ka top line 1 lak, ka center line 1 lak, ka bottom line 1 lak, bad ka bad luck 1 lak tyngka. Te ka dor jong ka tiket housie 2000 tyngka shi kat. Te ka 16 tarik, ka sngi ba sdang ïa kane ka fete, kan sa don ruh ka housie kaba shongdor ka prize pool haduh 1,50,000 tyngka. Ka bai tiket 500 tyngka. Ka full house 1 lak tyngka, ka corner 10,000, ka quick five 10,000, ka top line 10,000, ka center line 10,000, ka bottom line ruh 10,000. Kam tang kine ruh, ha kane ka sngi kaban pynlehkai ïa ka lucky draw bad ïa kane ka housie, ha shuwa ban pynlehkai ïa kine, kin sa don ruh ki artist kiba pher kiba pher kiba wan pynbyrngia ïa phi, ki DJ ne ki nongrwai kiba wan ban pynbyrngia ïa phi ki paidbah kiba wan ban ïashim bynta ha kane ka lucky draw bad ha kane ka housie. Te paralok, la khot la wer ruh ïa phi ki paralok kiba na jan na jngai, sngewbha ban ïa wan ha kane ka sngi. Ïoh lehse ba kane ka sngi kan dei ka sngi ka jong phi ba phin ïoh ban rah ïa kane ka 15 lak kaba la pynkhreh lypa na ka bynta ka jong phi. Ïoh lehse da phi dei kiba don bok tam ha kane ka sngi, phin jop baroh arliang naduh ka housie 15 lak haduh ka lucky draw kaba 15 lak tyngka, phin ïoh ban rah sha ïing sha sem ka jong phi haduh 30 lak tyngka.